Ka Advisory Committee on Law and Traditional Affairs Jangka Khasi Hills Autonomous District Council Kala Aiti Yaka Kaipod Jangka Khasi Hills Autonomous District Social Custom of Clan Administration Bill Arajar Arpuway Shaka Executive Committee Jangka Council Hinne Kasngi Kani kajing IT kalong hadian baka committee kala adab ban pej benya bha ya kani ka bill. Shwa ban pej benya biang daka committee kani ka bill kala sha ban pai kala haulat ke jela Meghalaya. Uba bindo lanong chairman ka committee ula ong ba ya kani ka committee la thau ha ka nyotrik uya yong arajar arpau bat ya kani ka bill lawan ra ha ka por uba HS shela bat kani ka bill kadon ha ki kendon yada bakongsan ya ka jaj berdeu khasi khamtam ha ka longkur mankur. Penong an ya kani la shai kan wanra sibun kijing mentoy na kabentar kejat menriu hakabede ban hakabede hakani ka konteks kabede ban ka kur kejat mo ki longkur ki longi ki longsem te kan penrenti ru ya sibun ki ai kiba hakini ki kengiat puar balik no Kidon sibun ki rukom ajaj simjaj ki don kijak khasi ki ba kala anglicise ki jaj kala jaj haring kidon pat kijak ki jaj khasi ki ba musuh ustaw kita nak simjat nang ni simjat nang tai kita simjat na okupa bagum tarater tekani hi ka preamble mo kamat ka ba don khmat juga ni kalong ba kani ka an kan day na kabantaban wanra ya kejuk kalenti ya kejuk ka hukum ka dustur hangi ba kanong ka an ka ba sai kedar ba ka jaj ka khong jongi ki khasi kabut kadai ka terahi ka material system dan ni ka jing simjaj naga kemil bat kani ka an kan penskem ju ya kata kariti ka dustur ka ba ladon naduk mentai te katuk ani ki benta jong kani ka an ngani thu ipi ki benta ki bakongsan te ngala itu ipi mentan ni ka mat pedeng bagani ka an ka despang wakar kom simjat jong ki khasi na ka kemi naduk ka singi ka papriang bat dalayo ka jing munjur jong ulat kanwan kata kar ka jing penrenti baro ki dei ban simjat na ka kemi pat mdei shu na kupa kumba don ki bajule lain no tan ka tu benta ka ba kren sipang kidon ki benta ki hari bhoi mo hari bhoi na barba lani hang ni bathang tai kiba du jaj kadon kalong yeng kalong sem ka bam don kan thei te kamut kia du jaj no te sathan ri bhoi ki jule ka tu ka ring bia kamut ki le mo banya wat ya ki kan thei banya shongkurim khanang ba kinyo no ya ka jaj mo na kata ka kan thei ki khot ta ka ring bia sa bhoi ki khot ka shau bhoi ta ka diti gustur gile sa the to khoi ba kan ta ka long ba umla ban penkala ya ka jaj ka khong ka jaj ka se da ka ba le ki affidavit da ka ba ki hakika syari mo ikut ki yeng tawaan ki yeng ki ba dei bat ka an ka syari mo bagi te ban syukurlah ki affidavit
Macu penkelah kerukom ke baki Yamon lagi declaration ayu bagong tarter te kataru dah kala terekam kini ka an kita ru hab dewan penderti no te melasyuru ban spell dak bakla yakini kijaj te hab spell bet kumba kilong kumba kakur kijaj ka bu ma kar ulung do umar banyang puli kumta urunja puli kumta shooting puli kumta ba kumta ter te hab puli thik kumta te la bu ang ni la ajimut ba amde shu ban ya puli hak rukom kaman ya si sungau tenat lane sungau style ke bong paling wa so te ban spell kat bakimon ya kataru la bu ba mlashi on spell kumbamon ni kan long be kumba buat ketuka kur ke jaj jong kata ke jaj kadang kebentar pat ke ba ibu balak bandu no pila bandu no ya ke jinglong khasi buri ulak bandu no ya ke jinglong khasi ro la banum khancur yu kum khasi lada usim ya kan ke personal law kebam dei ke jong khasi lagi sim ya kan ke personal law om dei khasi bat kin ong eli bangi dei khasi katakan tu no mentah kita hang ni hang tai ki boleh mentah kendon jo kan ni ke an ke pada hang ni kamut bar lakhang la mana bat forfeit kamut unduk no lekan duk no ya ke jinglong khasi lada kimbut kat kum kana ni ka benta kini ki an ki babu ni bu renti apa kini ka an mla ban lemon kat romon bat ban kampat ba ni dei khasi mla kidon ki benta bade kiba labu ya ka kerja ke tribunal kenlong kerja komiti kepej ya ke an kepej ya ke an dan kanu ke ba ki sngo ba shale ben lene shale bam hok hangno la dan mono ke sngo ba la le palat put la le don bor la penduk ya ka hok jonga le ka hok jongi klem dong rim te kata apa kebentar la bu bahkan don da kata ka kerja tribunal bat kila ban uot sia kata ka tribunal ya ke ai ke ba kisngau bat ya ke ai ke ba kisngau bala le palat put ya ki kila ban uot sia kata ka tribunal te kidan ru ki jing pun sitom pat kidan ki jing pun sitom ki penalty mo halor jo ki jingle ki tu bang laung pi mentan kidan ki jingle pun khenyan offenses ki jing pun khenyan offenses kidan ki jing pun sitom ki kendon jo jing pun sitom kita ki penalty ba kata ru kedon ba kinu ki ba persyang ban rum tu ban le persyak ikaan kepala buah ni ban kamil di ban ngide ki khasi khnang ban yo ke jing montoy ke babon ban yo sim kabu ya ki hok ya ki jing montoy te komi kita ru la dalam bagi le kumta ya kita ru kidon kini ki kendon ban pensitom ya ki kita kilong ki offenses kidon ki jingle palat put persyak ya ki ai kepada kenekaan te kumi kita kendon pat kita ka punishment ma ka jing pensitom ya ki te ya ki penalty ki bingong te ya kata ru kanya bet kat kum babu kenekaan